Te ha ka ding video mtang ya karen spang kene ka banta. Kini gilai tele gi banta ya ka ba blay kwa yang i bangin le. Te ngina pej banta ha ka bible kumno blay kwa yang i bangin le. Ki ba don kam kini gilai tele gi banta. Te hang ne ka jing kwa blay na ubreo. Te kini gilai tele gi ba kham don kam yak ba blay kwa yang i ki breo. Hang ne ha mika ka long ka ban reo ko ka ba pra. Te kini kilai tali ki banta yak ba play kwa yang i bangin le ina pule shwa hang le kana ben so tho ola pen I hame ko breu ka e ka ba pha te utrai la wat ayu na me handai tang ban le hok bat ban I jiging sin e bat ban yaj le red bat uble jong me te kini kilong ta kilai tali ki banta ya ka ba uble la wat no yang I la ne kwa yang I bangin le te namal ne ka daw hang ne so tho ba kane ka pan I ba ublay kwa tang ki jingle niem ki ba syapar han re kwa ba ka non bat ka im ka ba ko ngu ya u te hang ni so thu ba ublay ula wat ayu yang I ka ba ni kong ban le ho amal kane ka daw ngi so thu ba ublay ula wat yang I bangin le ho ar philik pule hang ne ban le ho te kane ngi hap ba so thu hang ne ba ublay ula wat yang I bangin le ho te kane ka mut ban le ya ka ba dai ha haga jing day bat ki way pa long hawk long shisha bat omle shiliang yarapi ki patlot bat le hawk hagi kam baro kata kalong ya ka ble kwa e yang I ban le hawk hakinu kinu ki benta ban le hawk ya ka ble kwa e yang I bangin le te hangne ba ingso thu ba to he kai ya ka ban le bha wat ya ka jing bishar palajio ba banbor bishar ya u khun swet ya site na mata ki regun thei tu pule ban le bha wat ya ka hok te kne ka ba ble ko yang I bangin le te hani su thu ba u ble ong bangin dei ban hikai ya ka ban le bha pule ban le bha ban wat ya ka hok te hani su thu ba ngi ha ban le hok namal ba u ble kwa yang I bangin le kum ta la kwa ayu yang I ka ban kong la kwa yang I bangin le hok ka ba arpa ban ich ya jing sin e te ublay kwa yang I bangin ich ya jing sin e te haning so thu ba kampiang tang ban le sin e henrei ban ich ya ka long map long sngeu lem bat ban I ya jing ich ya ki wei kumba u jisu la le ya ki breu te hane ka long bangin in ich ya jing sin e la ngin le ya jing sin e na mar hane ka bible ko ang ba suk ki bai sin e na ba uni sin e ya ki te na manak ni kadau ublay kwa yang I bangin long kita ki bisen ai ni tiblam mi ki we ni rap ki we kum ta ta te hangne ngi so thu bat ka balai pat hangne ko ang ba ban yaj le red pat ublay chome te hangne ka balai ublay kwa yang I bangin long ki ba le red thakma jong play na man ublay ong ba kita ki ba le red ublay pan crow hande kita ki ba pan crow ublay pan po yaki te hangne ngi so thu bangi de ban le red hakmat ublay kani kamut ban im haga jing sngeu red man sim bat ban chani ha ublay sarong ne sngeu kham pha ban yaki we ko ngu ya ka tin jong blay bat but ya jing lam jong u te kani ka long ga jing sngeu red bangi dai ban le te haning try ngi so tho namar hane ka bible ko ang pa to pan red la de hakmat utrai te gon pan kraw ya phi te haning so thu ba blay kwa yang I bangin le red bat u in pen rei thakamat jong u nomor u blai un pen kraw ye kita kiba le ret rei un pen rei u blai un pen po ye kita kiba le kraw te hani so thu ba u blai u kwa ye jing kala jong ka no palat ban ye kir kom le niem ki ba shabar ka jingej ka ba shisha ka paw haka ka paw ke ka jingej ka ba shisha ka paw haka jing le hok I jing sin e bad ya red bad u blai ha ka ba ublay kwa yang I bangin le ha kini gilai tali ki benta te haning so thu ublay kwa bangin le ho I jing sin e bat yaj le red bat u kani kalong ka jing long jong unong but ba shisha ya chris te haning kai pi so thu ya ka ba ublay kwa yang I bangin le te hangne pat ngi de ban so thu ba namar ba ka bible ko ngum ne ula pen em yang I om na ka jing le ka hok ki bang I hi ngi la le handai kat kum ka jing sin e jong u da ka jing sait ka jing kha sin bat ka jing pen thamai u mun sim khoi
te hang ne tang namar ba ngila le sin e ngila le hok ngila panrit hande ka jing prim ka wan tang ka jing ai jong Jesus Christ kumba ka Bible ko tang ka jing sin e jong u bat ka jing khar sen ka ne ka jing khar sen ka mut ban pan thamai ye ka jing im jong i ban jit ya u Jesus Christ ban ya chagalan ti jong u te hang ne ka long ba namar ka jing ai ulapan im ya phi da ka jing nge ken kataru om na phi hi kalong ka jing ai uplay om da ka jing le ken bau no ru un yo sng sarong te haning su thu haba ngila le hok le isin e pa le rit ba uplay hinde hangne ru ka jing pun im kalong da ka jing nge chung tang ha Jesus Christ haba ngila le kine ki baro la ngila le ka mut ngila le te kala biang hinde ngim dai ban sng sarong bang ngila le kane hande ke jing pun im jungi kalong tang bangi ngila le pat kebar bangi ngech ha Jesus Christ da ka jing ai e jung u om namar ka jing le jungi namar yo bangi pen sarong ngila de te hangning try prolog pi so thu te tangum ne tengin se siam par skwe par ki video ha ko e por ko blai shi bon pi ko pe ne ka video